Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka jingther jong u slap uba jur ha ki ar sngi lynter, kata naduh ka 8 tarik uba la bteng haduh ka 9 tarik mynta u Naitung 2019, ka la wanrah ïa ki jingshlei um ha ki wah duid bad ki wah kiba heh, bad pynjulor ruh ïa ki surok, ki lynti syngkien, bad kaba la buh ruh ha ka jingshong syier ïa ki paidbah nongleit nongwan. Ka jingther jong une u slap uba jur ha ka 9 tarik mynta u Naitung ka la wanrah ïa ka jingtwa ïa ka surok ha kawei ka khlaw kaba don hajan ka Basic School ha ka dong Nongshiliang jong ka shnong Malki, Shillong. Ka jingtwa jong kane ka surok kaba la jia kumba ha ka por 2:30 ka nohphai sngi ka la buh jingeh ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Khlieh Shnong Malki, kiba pyndonkam ban ïaid lyngba kane ka surok man la ka sngi. Tang mar ïa ïoh jingtip halor kane ka jingjia, ka Batesi TV ka la leit jurip sha kane ka jaka, ha kaba la lap ba ka jingtwa jong ka khyndew ka la jynrat lut ïa u post electric bad leit ban ruh ïa uwei u transformer jong ka MeECL uba don ha kane ka jaka. Hynrei don bok pat ba ha kane ka jingtwa ym shym la don ka jingjia ba sngewsih ïa ki nongïaid nongïeng.